jingkular na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad phin ïeng skhem ha ki jingkular ki jong U Blei katkum ka Baibl. Kata ka long shisha. Te ngin duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, wan ha khmat jong me na ka bynta kine ki hynmen ki para kiba peit ïa kane ka video, Trai Jisu ba ïeit jong nga. Nga duwai ko Trai Jisu ba ïeit, kin pdiang ïa ka jingpynkhiah ha ka met ka jong ki. Bad Trai Jisu ba ïeit jong nga, haba kum kane ka por kin ym sheptieng satia ko Trai Jisu ba ïeit. Hynrei kin shaniah skhem ha me bad kin shakri ïa me ko Trai. Ko me ba kular, A Blei, ba lada phi sa shkor biang biang ïa ka ktien U Trai Blei jong phi, bad phin leh ruh kata kaba dei ha khmat jong u. Me ong ngan ym da buh ha phi kawei ruh keiñ na kita ki jingpang kiba nga la wanrah halor ki Ijipt. Namar me ong nga long ma nga U Trai ba pynim ïa me lane ba pynkhiah ïa me. Blei jong nga, kane ka long ka jingshisha ko Trai Jisu ba ngi ïeng skhem. Me long Blei jong Abraham, Blei jong Isak, Blei jong Jakob, Blei jong u Shadrak, Meshak, Abednego, ha kaba wat ka ding kan ym lah ban ing ïa ki. Me long Blei jong Elijah, jong Elisha, ha kaban pynhiar ïa ka ding ko Trai. Ka ding kan bam duh ïa ki khñiang jingpang coronavirus. Bad ïa baroh Trai ki bor Soitan, Trai kita kiei kiei baroh kin ym lah ban ktah kiba ngeit jong me, kiba shakri ïa me. Trai nga aiti sha me keiñ Jisu ba kordor, A Blei, ha kane ka step Trai ba ïeit jong nga. Trai kyrkhu ïa kito kiba peit lyngba kane ka video Trai. Iwei iwei baroh Trai, men tap ïa ki da ka snam ka jong me keiñ Trai. Hooid A Trai, ngi donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Ngi donkam ïa ka jingpynkhuid noh ïa la ka jong ka jingim. Bad ngin ïehnoh noh ïa kiei kiei baroh Trai kiba sniew ha kane ka pyrthei. Bad A Trai Jisu ngin ïeng noh A Trai ban shakri tang ïa me. Ngin pynsngewbha ïa me Trai la ka sngi. Bad nga duwai ko Trai namar kata, ba ma me keiñ Trai Jisu ba ïeit men isynei ko Trai ïa uwei pa uwei bad ïa kawei pa kawei ko Trai. Da ka jingpynkhiah ka jong me, da ka jingdorkat jong me, ai ba ki khmat ka jong me kin tyngshaiñ halor ki briew ka jong me kiba la shakri shisha ïa me keiñ Trai. Me da ker me da Trai Jisu, ka jingïap kan ym lah satia. Kumba la ong ka Salm 118 dkhot ba 17, ba ngan ym ïap hynrei ngan im bad ngan pynbna ïa ka jingleh jong U Trai. Namar kata keiñ Trai, ki briew ka jong me keiñ Trai ba la shaniah ha me kin ym ïap khlem da i por, A Blei. Hynrei ko Trai ka ksangti ka jong me kan bat skhem ïa ki, A Blei. Haleluya ko Pa. Nga ai ka burom ka jingïaroh sha me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Haba phi donkam ïa ka jingduwai lem, phi lah ban peit ïa kine ki phone number ki jong nga kiba nga shait ai barabor. Te phi lah ban call ïa nga, phi lah ban phone ïa nga. Ngin duwai.